Tingi ui gani sngi ka jingki leng a bat pisah jong ki kun samlawat kamat jam. Ka jingki pisah leng a jong ki kmi ki kpa ki bala penang penstat ki kun bat ki kmi lenti bakin yo ya kata ka hok ke jong ki ban yo ya ka kam ka jam. Tian ri penban ka jingkhang lat ka jingkhang lenti ban du no ya kita ki kun jong ki ban yo kata ka hok yo kam yo jam kam syam dai setia kata ka jing bom tristem joki kun ke jongki kam syam dai setia kata ka jing bom don ni ki pus kam syam dai setia ya kata ka jing bom la jong kita ki kun samla henrei ka dau ke baningkong ke dei namar baka don ke jing ko bat ke jing no siliang ha ke reservation policy bat ya ke jing pentrikam ya ke rustar system ha ke reservation policy ke badap da ke jing ko bat ke jing no siliang te henrei kelong ke ai ke bas siosi ketang hadu kata-kata haka bakum kejat beriu ngim syam lakmi ilenti hiru kaba kum kene nginyo ban priang na kita ki nong yalam na kita ki nong mikmat nang ne nepok kejat beriu kiba nang la start kiba syampang kiba kibriu kila kanye ki kum kita ki riu pau khmat kum i doktor amparin i doktor karluki kat kekerdan doktor ke jongki kita donnya ketukan negative minded dan ni ketukan negative mindset ke jongki komnukim sngotu pau pat ba jong kejat pendio kari khasi ka don kam ban penkeladur ya kan ke reservation policy hang ne pok kejela bat kata kesaki kalong ba pat ba umi hadu katu ke jingbun pat ban ai kata ke jing krisyan ban ai kata ke jing support ban dawa ban penkeladur ban penkelat thmai lan ni ban wengno kata ka jingko lan ni wengno kata ka jingno siliang ka badon hapok ka reservation policy kanang balada pentrikam ya kata ka roster system kanam don syu ke jing kata ya kanu ka jat penriu ya kinu ki kun samla hang ni pok ka jela kamut bakin ya yo ya kata ka equal rights ka equal share dan rai kalong ka ai ka bas ngau thamula kalong ka ai ka bas ngau syutia kalong ka ai ka bas ngau danda du kata ba ka jingkran kutlat jong ikong amperin bat i doktor karluki kapau bakim don ya kata ka jingkit kli namta ki kun sama jong jat betu kapau bakim don ya kata ka jing sngolam ya ka jing sngo thulang tang namar bakila don syaka NPP tang namar bakila don haka seng ga bala dei ka leadership na po Garo Hills kamut ki haban pendam tedong baik hakmat jong konrat sama hakmat jong jim sama den rei habai dei berki isu jong jat ben riu sngo ba tetapi pendam-pendam melodi simat tangba waju kwa ne waju yalam ya kejat beriu ban pendam mahkamat joki marbalai ni sotu ya kane ka ai reservation policy ni sotu ka ai star ni sotu bak ka reservation policy ka don ni ka jingko bar ka jingno siliang pada ada implement ni ka star system ka reservation policy ka badon ni ka jingko no siliang ka JIU henry ni sotu na marbalai ni sotu balada penteri kami ya kaan kebapura haka polisi kebadon yang kata ka jing ko opat ka jingno siliang kamut bala dai su tang bala le siliang ndai la khnyot peniap sundan laksi peniap sundan ya kita ki kun samla jong kejat beru namar kata nga kentu hange ya ki nong nikmat an ni po kejat beru kam semut batang nomor pila don haka tu ka political party baka leadership ke jongki kedai nang tei pat pihak ban pendam tedong haka mat jongki ndai bu se ya kejat beru bu se ki kun samla haka mat namar bah kawai kesengi pinamla ban imsa hang ne slap pertai hakawai kesi pinamla ban don sa ka tu ka political party pihak ban so thu bahai kan ne ban hakawai kesengi pidon kam ni kejat gitu hakawai kesengi pidon kam ni ki kun samla bat kan mau kejing sak ta yo ka kata lang ki kun ki kitigi jongpi darap kam kata ki kun ki kitigi jongpi le se kata ka patang ka ban sebut ki kun ki kitigi jongpi ki kun ki kesiu ki jongpi jing keno jong i doktor amparin bari doktor karluki ba kipat bah kisah yalam baklah ka VPP ngasngau ban pendam jur ya kan jing keno namar belai ngi klamlet ban kersan ya ka VPP ngi klamlet ban kersan ya ka no political party ha bangilet ban kersan ngi kersan ya ki mat ki jura jong kejat betu ngi kersan namar belai kani ka de im kayap jong ki kun samla jong kejat betu ngi klam kersan politics ngi kersan bat ngi ui pakita ki nong yalam ki bas ngau ki ya kani ki yalam bat ki i ya ka politics sedin bat ki yalam namta ka jat benriu ki yalam namta ki dukhat jong ka jat benriu kita ki kun samla jong ka beri nyau trap
ban mi syakmat ban dawa ban yo yang taka equal rights ke equal share. Te ngim kwa ban pentrikam ya ka rusta sistem ha ka resolution policy ke badap ya jing ko ban no siliang. Te kini kalau ngam message ya gitu ki nom ikmat jong jaj menriu ki babu ya ka syuki ki babu ya ka political party tang namar ba kila dei ki nongbut jong ki wei pihak ban pendam tudong bat pi persang ban yelam baklaru wat ya jaj menriu kum kini ki aka ngim kwa ban UI ban ngim la ban pediang ru dalele.